Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel daki paidbah Bri U Hynñiewtrep. Usumbot Menteri Rangba ka jela uba Preston dan Song hakasing balang ulak keren syai baka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance MDA kabala tawa po ka jingalam ka National People's Party NPP kan pendep purai ka samoy trekam jongka ken mau tang kawai nakaliang jongi ladangi layo makana ya ka jimbon pat ro ka kular bayate jongi ka longba haka kyrteng ka MDA ngin pendep ya ka samoy trekam kata kabanga kwa ban keren da ka basyai kedar ong ba Preston dan Song haba keren syakilap thai Khubor ula ban biang baka kular baka NPP kayate kalong baya ka MDA kabala thau an penkut purai ka samai trekam jongka ladadan ne em ka jingkala haka kan hon menteri usumbot menteri Rangba ula ong ngadai presiden jongka seng ngamtip ya kata pihak ban kali no menteri Rangba lada udan le si kata kadai ka bor jong menteri Rangba ban ong bale si yano ban pendrung menteri lani yano ban ai tanat trekam ayu lani kumno le si ban ong to sngo bhapi ngin pen syong thai kata baroh kam de ka kam jong ka seng hunrei ka kam ram jong menteri Rangba umman chukadau hangni laingut ki MLA ka Congress bakan thop yu Dr. Celestine Lengdo na umsning ba Charles Mangar na Mauhati ba Gabriel Walang na Nongstein ila penyeso no ka NPP hakala asngi ublai hagu juga por habakli laga seng ka danjing thamune em banwan rai ka MP barim ka AGATHA ke sangma ladau MP bamenta ka Rajya Sabha u Dr. WR KHARLUKHI un ino kam haswa ban kut ka samai trekam jong u hausem arja phun riu ubat tensong ulakan taj yakani berong bakamdan EIEI ka bakum kata em kamdan kum kata ngakum u presiden jong kaseng kamdan EIEI kum kata ngamtip kata ka Khubor na kami nrei kumbanga onghi kamdan EIEI ka bakum kata ula ong habakli ula benrap in no kam nabynta ka bale ayu in no yakakam yakata tengamtip ladadan kum kata ka kam shimet jing shimet kata ka ya da kumwe tamba ka dai ban ya hakarukom ka badai dai ban pha ka jing pentip ni ka jing karpa ni ka shiti le si chakibor badai khmi jong ka seng hang tangi la ban ya kran ula pen kot ya ka ni ka karwo